Hadin bagi eryong ke bajur kalawan ban lengshop ya kesenong maulwai, kesenong ke bahap hapok ke raj madan kerdem haribhoi mingi, ke belajah ke praterik jong banai jemang arhajar arpuar, ke bahap ru ha kesing utrai, kat bagi biru senong kidang lej ying mane, nak benta ban syakriblay, bat don ru kibadon halaki jong ki ying kisem. Ketik jinja kelajah hakapor no paisngi, bat kelara bat rong nyi kitenum ying jong kinong syong senong, kibasyong haki ying kibalasana malu mala, namar kadang dei kesenong kebabun kibriu senong, kidang dei kibasana yiki ying dak basyutap dakitin, bat te panskempat dakisin. Ki nong ilam senong hapok kajing ilam jong urang ba senong uba rengkat bor umba, kila persyang ban lejurip bat dei hadin kumba janmit jong ketika sengi ublehi, lala ban tip bahadu khatsan teli kilong ying, kila syak ta hakane kajing leng shop jong ka eryong. Bat ke besngolongo kalong bagane ke eryong ke klem penjulor ya kiwi ki senong ki marjan Henry kelasuan baitik tang hapok kane ke senong maulwai wat la kataru ki nong syong senong ki lapan pau ya ke jing sungu yo blay try kenrat uba klem ino ya ki wat nah pedeng ke bakum kane ke por wat la dadon ru ki balamat ya ke jing mensau na kate ke jingjah. Haka step jong kesengi hat majai jong katayo kata haka shipo tarik benai jemang arhajar arwar shiken hun ki parlok ki badai ki samla rangba na ketika thanya ribhoi mingi ki bala jule ya ki kam kum ki nong samaria babaha bala jutip haka khtin jong ublay banirap ki badon kam ya ke jingeram kila hiar shene ke chunong maulwai na ke bentapan let jongo bat no senyang daki jingeram. Kini kisah melarang ba ki kentup ya ba ailong bah pariat ubat ru kumu sekretari jong keseng san partai UDP Youth Wing na Ribhoi District ubat penskam berlangsung ubat ru kumu ad hoc presiden jong keseng kongres jong ke umroi block kongres committee nang ta ubat Sebastian Syadap ubat ru kumu sekretari jong ke NPP na umroi constituency ubat Garland Dingsun umri block koordinator jong ke Bhoi Rempong CNR di block ubat Bhabok El Nong Psap bat ubat Lumlang Lamarai. Hak bahag ketika step kini kinong le bahar angkat kinong ilam senong bat kilanot ketika senong kila penong dak jingilang ke lengkot nak betnapan IT ya kita gisong jingirap kumukhau udai kashini kaslasha bat kiwe-kiwe. Habakran hak ketika jingi kendulang urang ba senong maulwai uba rengkat bor umba ulapan pau ya jing songo diau namar gene gede kesin ka baar bagane ke jing leng shop jong ke eryong hakane ke senong dak ba syu antat ru kum ke rukom perkhat jong ke riu hindai khasi bale se gene gede ke lentia jong ke eryong namar dang hak khat sau trik ubanai April arjar arpuar kene ke ju ke rukom be jong ke eryong kalawan banrat ya ying kisem bat ke jing thong jing tem. Lah, palau re. Yok sok pendit kawat set. Lah ya teng kuding man make sure ka lat teh. Ba la lipat le laj nak deuk. Henry ke besngo si kalong bagi nong mi khmat bat ki bor sarkar ki klemon mi nak benta ban yarap ye ki brushnong wat hapala dek ban pha ye ki jing pentip bat ki jing kerpat chak office jong block development officer ke Bhoi Rempong CNR di block kumjuru nak liang jong ite ki nong wan ai jing yarap ha te ki sengi ki lebo ye ki jing kentu kham tam mi ki nong mi khmat ban phai khmat sya kene ki snong nak benta ki bakum kini ki jingja ki badon kam ye ki jing yarap ke bakerki namar kum kalong hadu menta ki nong mi khmat bat ki bor penian district ki klem wan wat tang ban ai mensim lane wan jongo klem da thopat ye ki jing yarap. Kan ira senong ka thau ka jing ka badon hak pedeng ki jing tuna ki babun ila kan ong adeng ka senong
Insula kan ban penpauru bang danglong sya kata kasnong kabadang bun atau kup siliang batu sem siliang kane kade kasin kabaar kabangil syakta kakane ka eryong bat kasin kabaningkong ladangam bakla bat kade hiru ka khatsau terik jong April kaba ngila syak dep banle kum kali ka jat jingja kabangila jah po kasnong ka jung ki artli ki longying ki balasya penjulur menhau benai April te kine baro nitap da ka jing su diao kum kinong yalam sinong ki jongi abangila yo iya kini ki longying ngila persang la ibuit la ibor ban lek ban yo ban ai ka jing yarap na ka banta jungki oi ngimla ban len ban ri ngilalit mi sakinong mi khmat ki baik ki jongi ngilabu ya ka kot kislana ka benta jungki ban bu ya ka kerteng jungki ban yo ya ka jingeram nre hadu menta menne mo nakaliang jongi kum kasnong nakaliang jong kini kilong yeng ki bangi labu ki bapli kimpat ayo ki bakum kita ngi khot kerpat ya kinong mi khmat ki jongi ngi don kam hakmat biya ka jingerap haka bakum kini ki puar nre menta kat no ngilong ngidap da ka jing sukemen ka bakraw kum katim jong iba jisun iba tang da ki minute bat ki second ngi pentip ya ki menta ki lapoi kini ki jingerap ka jing ai kublai ka bakraw ngi ai pi haka bakum kini ka puar kum juru kane ka de ka sin ka baar pade ka bangsya ban shop hakane ka eryong kata kalong miskiu baniatu bakadon kawai kalong ying kabalasya penjulor bah haduk kata-kata wat ya kamen sim briuru lada ngambakala lada dei bangimla ban kampeniada kalala ru ban sim nrei don bok ublei trai kenrat udang don rengkat bat i taiwe ilong kemi ibalayo kading ban nakane ka kenja kejat kejong i mentak iladon hapedeng kajing stom ban yai te kajing aingu bat kajing ai kublei kajing yero ni ai yo blei ubalari lo sumar ubala pelat ya kebakum kata kajing mensau hopo kasnong kathau kajing om tang kata kajing penjulur kabang syakta hakani ka jing len shop jong kani ka eryong kabamenta kalong ngiu i wat yaki electric light ki jongi ki post light ki jongi ru kala phut lut kane ka eryong yaki post light ka jing penjulur ka jongka kala long ka balak hampalan te kum tang isu bha ban pentip lada don kilo ki bala ban yarap khamtam mi kinong mi khmat ki jongi bakin siu bha ban yo ilem ban pej lem ya kane ka snong ka jongi ka badang don hapedeng ka jing duna ki babun hapedeng ki jing bomyo lat ke jongi ni khot karpat eki bakin pej kin yu ilem na ka benta jongi baro sisngi bangilayo ban penya i jing seng lem dadan kana kono i bagas ni shit ka ba pernai apo joka de sinong rei kendit kensan ei ka bangimla ban tip ban mudur kum ka jing im ka jongi ki beri ku besong basa asla jong kan Rika eryong kalawan balan shop apo jong kan senong ka jongi adu khatsan tli mo rong ba senong Sampai teli khat riu tli bat ki kayu school i ba kalong kal artli ki school ka wei hang te bat ka wei hang ne iladon ka jing julor bat nalor kata bat don su sakawei pat kalong ying ka bala palat bala don ka jing kata ka bagal itomet panpay na jong ikmat jong kinong yalam jong kan sinong molwai jong ngi sultanat baga ni kapor bangi i baga jing tres tom jong roba sinong bakilawat ikilat kinti bek dagi bor ginong erap batong bahabas dang balik kendu yai badeng sun mo long weu samla bodon ni ka jingkit kli na kabanta ban penbanai ka ni kubor ban ya sulem na kan ni ka jingja jong kan ke eryong apo jong nang sinong mo nas ngewe ka ban kentujur kham tam i mle be i jini badon
ka syuki ka ban sensar ban yarap ingi kum ka ni ka kia ka shon kam tami MDC kam tami video ibayadon abu ka jingkarpan ba pin sngoba ban yarap lem kam kloi kam kerki mo kam tami i ba ka we ka longying kam don shu tang i we tien ru ya ka ban sop ya ka ying ka jungki te kadon lengba i we i longying ikong shimtilang masyering ila art teli gini kisnam ki baladam kila syak penjulor mo te menta usnam ru kiman onda kila dep ban snai ketika ying kane ka riong kalawan ya ka ban ratno ha ka tugas ni bulai ka bandar te ngasngau ya ka ban ngadap ke jing sngup si kum ngalam ba deng ke jing ngalam ke chunga ngi kendu ya kini ke jing bat kham tam ngamla ya ka ban penbit penbiang ya kita ki baro tinggi kermen bang ini Aisyah rengkat berkini kinong yalam bau belai udang penio kita mensim ya ke kita ngla tinggal bu ke jingkerpat hakan ke por kamtam ya ke surkar beit ke jungi ke bayadon hakan ke por bakin sngau bah ban yarap kam kerki na ka benta ki bay ja kum kini ki jingja kamtam mi kinong mi khmat ke jing sisa ke jing kwa ke junga kumurong ba snong bah ka bang ngi ngeladet ya ke ban pentim Syaki, kajing sisa lada kimla ya keban poi sekena ke senong ke jungiru. Bakin sengau baha ban wan pek nala ke jong kikmat ke jongki. Ba ke problem bat ke jing jong gitu ki longsong senong kiman. Bat ke gitu ki longying kiman. Nak benta kini ki jing ki kendu jongi. Te ngabu ke jing kerpat ngam kwa ya keban keren hakan ko benta. Ngabu tang kini ki jing kerpat. Ba pin sengau baha ban yarap lem. Nama kamtam mengi kum kena kesenong ko cungi. Idon na pleng kijing kerdu ko bakrau. Idon kita ki breu ki babela mensngi bat ba men te ha kajing one shop kedon kalong ying bau pa don shu han re kedon tang ki kimi. Te ka basngo si nangnong kin lewat ki te ki tin ban shop i kata ka ying kesam ko cungi. Te kamtam ha ka bangalej ya ka ban lej ya ka ban lej mi ka tu ka mits ngi try ka baladam. Hakabanga nga lalej ya kaban rung hakaying ke jungki wat iki jan phong ru i bakli kindan siban pla te kata kalong ka khubor ka bas ngosi tam ham tam ya ki jingdon ki jing em kuba khau ham tam ya u khau u baki siat mo te kham tam ya ki jing thya ki jing dem ke jungki kala pentut sya te kane ka por kalong ke jing kerpan na ka benta ki samla na ka benta ki perlok ki bayu i kham tam hakan ka por mo bakin sngau ba ban ya kersan la kalong tang sikham akhamru bang amla lem da jau mat abang ai apa deng asiteng juga singi ke janmit juga singi blay de ke singi ba pio pun syakri u blay try kendak ndrai ha to ke singi kawan no da kawe ke jingja ngamla menong mene ba lem da lung ke mensim tinggal iPhone kumne parlok bat kini ki ong ba to nyele away kam lese ibarit na kamta jong kini ki long hit hoi ni tip bahang ne snong pidon kumba prapo tam teli ki long ying bat population kumba pidon golong hadu kumba saus pa tam teli bat ni soturu bahang ne khendai persen ide ki nong rap ki ba im nak barap baryang khendai ki long ying ki badan bayam kemdai ki longying ki babit babiang dei kum kini ki jingja ki ja kini boro ki dei jingalam ki pastat jong play tai kendrat bolo pelai ni na ka jing mensau bolo pelai ni ki boro ki benta bat lese na kaliang ka jong pi ada pilong hai noi bentaru ublem kutku hakno no kam ka pitre ublem kutku lagu ya pi baro khamtam me kini ki khat san khan riu tuli ki longying ki bla shakta hakne jingrong no jungban jong ka eryong ba ka tu siu blai te kum ki samla di badon ya ka mensim ngai ka jung kublai ka ba shihajan na ka shihajar ngo ya ki samla di badon ka mensim ban no badon ka mensim banyakit ya ba lem na ka benta ka khia ka shon jong kalawe jong ka dong ka than khamtam jong ka dong ka than jong ni hang ni hapo raj madan kerdem ngajukan mau ya ka ketin ka ba ki ong ba i jingjau barit in pendap ya ka donut ke jongi iwe ini long jingjau ibarit
Henry jungkur ku long pat naga benta aying kesem ke jong pi kum ki long ying ki basakta bat hak ju kapor naga liam ke jongi kum ki kun sama naga dong naga rai madan kerdem hang ibu ka apil sya ki nong mi khmat ke jongi khamtam sei emle nang ta ki MDC ke jongi bakin pai khmat lem sya kene ka snong kum hak ne kapor wa ki dan ya ka kya ka shon ya ka sel ka san basakta hak ne hakini ke eryong ka menta dengan bolem ke jengkerpat khamtam ya ka office jong blok development of sa Boharumbong sinar di blok makin pai khmat lem ba yitip ba kene ke sin ke baar ke ba kawan ja bang ane hakini ki benai beladap ke dengan manja ban wat bat kene ke sin ke baar ndrei ni sngotu ba kini baro kini tang ke jinglam bastat jong blai try ke drap dengan bu tang ke jingduai haka mendonot ke jongi wait haka mensim ke jongi wait nang ba mapi ki longing ki longsem penyok ke jinja thai ke ba jinja thai ke ba penyok ke lomba ke mensim ke jong pi kan palai penim kemen bat ke longing ke longsem ke jong pi kan wara ya ke jigjok hak im lang kasalang de ku blai subun ku blai hajar bu bat ni kermen ba ini jingai baret in long pat iban iwe ru kin samla ni kan turu ya iwe kun samla ke badan hakadong sakathan ke jong ni bagin don ke mensim ke ban ya tin boga berat yang mensim menyaba lem na ka benta ka kya ka shon jong kilong sem ke jong ni jong ka dong pakathan ke jong ni ada pi pej bat pi wat benya ru pi tip hi nyimdei ki baru spa kumana ngakran na kapor so kapor mereka ke ba nyidon kalong kemensim ban syekri kemensim ban yarap ye kiwei wat ha ke ju kapor kemensim ke baru spa ban yarap ya ki beram kam ke yarap kata ke ba nyidon ke ba ngang amut ban ong kabang idon hangde ya kita ka jingja ke baladep banja kata ke di kaplan ke jong blai bunsin ki de orang ba pat ki rutemen ki ong ladang ngim kendu ia ki jing ban no ngin yele ladang ngim nyemat ya ki jing tenju ki jing yele diklat ru ya ublai ubalabu la thau yi hangne perthai ini pediang wala kano ka jing penja mau beli ladap ban penja ni kerman ba kata ka de jing sneng ba ka jing pensyai ka jing pensturo yangi bangi ngin pai shu kumki kristan de sakawai pat kini ki jing ai ki bangi ni ai shopi kimde ye ki babon kumala kren na irang ba snong bat na kalyang jungarung ang kubur ba kini ki de tang kendiat ki jing ai bangimla ban tinghun ya ke jingkwa jung kita kilong ying ki balamat ya kene ke jingja bat ha ka ju ko porro ngi dei tang ki baya snok tilang bat phi ya kini ki jing ai ki jongi bat priang ye ki ku ba kilong bat ni kermen ba lengba kini ki jing rap jungi kan dei ki jing ko ye phi bat kan dei ru ke jing mento ye phi lengba kini ki jing ai jungi te saksi sin nga ai ku le ya baro ki ne ki balamat ki jing susi balamat ikan ke jingja ladu no elaki jongki yang kisam bat ngasu kemen pat ban ong ba nidang du tang kita ki jingdon jingam ke jing gasam kam dakta yangi mereka ba susi pat yo la se kanja ke jing mong bat ke jing mansau bat ke jing du no ya kemen sim ke pokodo rengi kerman ba kini baro ke plan ke jong blake ba ong ifi bat ni aingu u klem le unta hakini ki jingja ke laja ni kum si perlok ni la ya persang ban keren bat dagawe ke jemut ke basngur bat ke jemut ke ba ni sngo ban ya no tilang bat pi ki longing ki ba mat ya kan ke jingja ko balong ba ni dei ki ba ruspa ne ki ba don ba em rei ke bangi kwa ban ya snok tilang kolong ban ya tan iwe ada iwe ban na kata ka jingjar bangin ya tan ban poi sa kata ka ke ba te nakalang ni kamtam nakalang jangah kan ke por ni kum pun samla ni anut ni don kata ka mensim banirap iwe bat kamtam kan ke por ini ke jing ai ke ba nakalang jung kum si perlok ni ai se pi ai ba kelong ki jing kerku nak kata jung pi bat nakalang ke jung ru kan ke por ni kerpat se pi ki longing kamtam de song ba pin kan mau lem yang ni ha ke jing duai bang mengingin nang la banang peteng ya kan ke kam sakwi pati benta ki badun kam jingrap bat ni skam long ba kene ke jing sedang ga berit ke jungi tumbang layai hakini ki por ki si badap aman lagi jaka ke ba
ngi la hai bor baret ngi kan show ndiat ndiat pan yarap lang ya kilong ying long sem ki ba mat e kum ngani ki jingja